Ki nong yelam ka hinyo trap youth council ki lapan pau ba ka jingsha khot hajir da ki pulit halo ka jiki ban pen kan mau sha ka sarkar halor ka jingdawa ka inaline permit ka dang pen skun shushu bat dang pen khlan ya ka jingdawa ki nong yelam ka chusi ki bla sha khot hajir how investigation officer ka sadar police station ki kenthop yo ba don bak lang khaling do ubade vice president uba Isaac Baseong Moy ubade astan general secretary bat uba John Lingdo ubade president ka HYC Shillong City habai keren bat ki lap thai khobor uba vice president ka HYC uba don bak lang khaling do ulai thu ba ka ni ka jingsha khot hajir ka jongki kadai na ka jingja ka balaja house nam arjar huai ya ka ba ka komsu ka lej bantur secretariat ban pensngo sha ka sarkar halor ka jingdawa ILP andang la yok ban keli ban pertho ba ki ong ba kadon ka kes ke jong phi house nam arjar huai ti ki long ba kata ka kes ke jong phi ka long ba phila lej ban storm yitka maikles ke trian ti kila klish bur ke ish phang jong ta te tang we ngajubam shaki kalong ba ki kis lani ki issue ki bo phero pher ki bangi kum ka Hanyo Trap Youth Council HYC lani jungui pat hapo ki we pat kilama ladang ngimlej ban hala ngimlej ban perta hangte hapo ketika yeng jong pai ba House of People Secretariat hanglu ngilij perta tengah priang ia ke ba nagliang jongi ngilalej Secretariat nrei ngam ken mau syu katarik ka bakat no senam bakat no henrai pipi de ben ken mau kum pai ba manu bala penlongi bangile pos Secretariat ngathai baro ngi ken mau yo senam ada kendai bala pas ya ka resolution jong ILP de henrai arja kendai arpho arphuwe men senam ngila am kam shumla don taka jingbudin jongki ya ka ba kidon kat to peningut ki take representative people representative yang bangin lek the delegation poron rupongo sipo Delhi no ki kamilam tengi nginom hon tang masipa resolution rengi kwa bakum banglai i ka Manipur mo dang hi kinet sem beladam kalayo ya ketika an ban perkengi ke juman ban to ki barjela ka ILP tengi rengi kwa lang gen te bangi kwa lang de kata kata ka jingjak len long bangilait hangtai ban hala ban penken mau ya ka sarkar jong ke MDA ba aino ya kata ka ILP lane melaya le ayu ita ka ILP ka bam melaya kular ban lej ban budin Delhi te ka degen hi kamat ya ka ba la syakot hajir ringi te ke phi syak pengat kendon MK kita kendon ka dokli kendon ki kendon hang ni kendon under section 353 341 506 bat 34 IPC bat kini ka section 6A MMPO Act te kini gidi kendon ye ka ba la pengat ingi komki noi lam jong ka HYC atau komunong ilang pada pitsim nem kum kecik klik ane ban bakri alo kata bisa kum noi lam ngam no soper bandrung hapo patok hapo ying bendi lalong ready na duk manusia habasim ni jikit klik hi ngang ongot ukuli ngapri kan mau pi hakapor bangile sport rajbawan ukuli salit napo kani ka syarikat ke jonga tingingin mton jikting mton kuli mton lathi mton ying bendi hengi ngila jumat ro yak tang ying bendi jadai la dabam ngingim lilai tang ban im ke je benriu kata long kadai ka nong rem jungi komunai lam HYC nginom ting nginom khau e pi penting ro ngim ting hiro tikata kadai ka message ka bang kwa pan ai sha borok khoj kinoi lam jong HYC wat chi wi par inoi lam sik balang ti nginang ye khun nginang ye le nang tang ILP hi kam dei shu ka pom ka bang ngin dong ka jisha kini ban su tho kini gin ru phongut kan kila le pop te nomor balai kishu pas ya ka resolution henrai ban budin kimle kimul kishu le sik la long bong ba kishu ya khublai pen subhana kamon rege tra ka deng atau kaju ka at kaju ka kendon ke ba phi syak pengat bro angut bro laingut kaju ju berlengot nginom super hak tu kapor bangi kadon we ga jingja manusia le haduk sanputli kini ki kendon IPC ngalah syak pengat manusia ini le tang saw santelin le yu ngang om le ngalalong ba ready le kem mendang skiro retang we bahkan im gajat benreu kem yang aset ngi berlengot ngi le tang ban im jai benreu kata ka paten ke banwan kan long ba song su sngan le ne ban yo ta ka jingkir jingda lingba KLP ini em nang penskun gen nang penskun kan nang syasyo
Nah sabom bertanang skuin mo USG don kan ladang ambak lah. Tinggi rundang skuin. Nang ni syakmat nang imi ejik syang ban lese la don ki ni ki taing ni le kham kian re menang ni syakmat ngi nang imi ba. Namar ba ke isu juga men re kam de ki isu simet la da isu simet lese la ban ni keren ku mwe. Re ki isu juga men dengan mi ba. Tinggi kentu kerpat ya ki parari. Ki bai I bai skol lomba kani kan news ka media electronic media jong pi so ba ai ka jing kersian ngi la da pingla banewan ro bu ka jing duai namar ngi sutho hi ka jing le uparo ma mansua ma ti kum ju ro kani ka sarkar MDA ka sarkar la banong ba ka jing ka donot ma ka jong kani ka sarkar hagawe ka ski mo se ni kinyat ski sio bangin sajam order apply yo le se kan la ban pen ulong long ini sutenat lang kata long gajing apil syaki parari coba cek menurut